Khubor ka Pyrthei TV. Menteri Ketenaga Putih ke Sarkar Jylla urakam esang maulai thu baka principal jangka Government Girls Higher Secondary School Jowai. Kalapan ma now Director of School and Education and Literacy namar baki kena kilatem da ka jingwai pra hakapor baki kena school ki rakhe ya ka teachers team. Urakam ulai thu ru baka principal kaladaban pha ya ka jubab halo ka jingpan jingsha jong katnan bat menta kidang bishar benia ya ka jubab jongka. Menteri Ketenaga Putih uloong ba kambha bantem yek jingwa jong ki seng san Pyrthei haki school ni ki jaka puli namar ba kamlong kabadai ban penkala dan san politik yek jaka puli marsenyo jingtip ba kadan ke jingkeno balalap da uprek how da wai capsule ubala ai na ka primary health center pomlum ka menteri sarkar ka bapet ya ketenat ka koi ka khia ka Dr. Lingdo kalai thu ba ka kunhun jong ki doctor ki ba kunthum ya ki senior specialist ha ka pharmacology ba ka kunhun ka bapet iki dawai na ka MMDSL inspector of drugs na East Khasi Hills but logistic manager kilalai branch ha pomlum PHC pantok kitnya Nrei habala poi hapom luom kila artatin lepa namar ba utau prek ya kabala keno ba udon hapo kapsul ukham jrong penban ban ya kajing jrong jo kapsul kajing prasham jong sipai sun Indian Air Force ban kentur put shabar na uput usam jong ka ketem lajong kala pen bitar lab ikipat ba nong shong snong jong kadong klish nong rengi shlong kabadang hap hapo uput usam jong kanong krem constituency Kishipai sun kila da penyang arteli kipaya batti thlio muri kabahe da kapu shilum. UMLA jong kanong krem constituency uba aden mila basyamon hagani ka stem ringkat lang bat kipat ba nong shong shnong jong karngi shlong kila lej bantur syagani ka jaka bandawa ye kishipai sun baki dei ban pensange ano mardor ya kani ka jingketur pun. Kinoyalam jongkari Nong Tri Sport and Social Welfare Association kilahia jurip ya kasurok riangdo athiabari kabla pentrei da ka TC Construction balamang pisa khandai point nyapun ripulur tingka da ka sarkar MDA house name arhajar arpuar hakani ka jing jurip ka association kalalap baka jing pentrei kalong ka batorti shabapalat put hakaba kani ka company kam shimla bu renti katkum ka detail project report kabalong ban penbiang ya WMM JSB berkiwe-kiwe pat ki jingdan kam ki Khubor na Kylleng ki benta jongkari ka Kongres kala keno ba ka sarkar balayalam da ka BJP kala pelut hadu 1,000 shispa kror tingka naga benta ka jingalang jong ka G20 ka balalong hanong ba New Delhi unongalam jong ka seng Kongres UKC Venugopal uloong balamang khandai spa khandai phok klor tingka naga benta ka jingalang jong ka G20 Mereka sarkar kala pelun hadu 1,000 shispa klor tingka. Ke sarkar Delhi kala ajubab syaka High Court ba hadu menta kala da benchna shispa arteli ki jaka lejbar naga benta kitu kibrio ki bam itu contention rang kat ba shispa khnai psaupan ki de ki jingshna ki badang ya shat-shan. Ke sarkar kala pha ikajubab syaka yeng bishar de hadien baladan ba mudoi mukadama ba kitu kibrio ki bam shamla itu contention rang ki sha le ben haki jaka lejbar paitba nakada ko jingbambyang jong ka jaka le shabar nakabenta jongki ka CBI kalayo jingben naka Delhi Court bakan toket yaw nongyalam jong ka Rashtriya Janata Dal ulalu Prasad Yadav halo ka jingkno bawla klun yaki babun ki jaka jongki paitba bad ulayo man klun yaki jaka da ka pasiu Kylleng yaki brio da ka bathongkam sarkar lakno bakidon bun ba ki brio ki bala ay ka jaka jongki haulalu Prasad Yadav Badula siu Kylleng iki da ka bathongkam sarkar yaki bahayang sam jongki Laingot kiriulum ki basyong ki basa hakang Pokpi district kila sya siat yam hakile no ki bawan bandrong jubor hakasnong jongki kile no kilawan da ka kali hakapon menstem bat kila phet krat no shwaban poi ki bor pahara kajeng kan an Manipur hapadeng ki jat beriu Meitei bat ki kukizo hadu mentaro kadang ya biteng Hakajing penkre ya ke election MP Lok Sabha ke Banlong House name arhajar arpusau. Ke Election Commission of India kalalam baki battery jongki electronic voting machine ha West Bengal kide ki bam trik kam shu. Chief Electoral Officer jongka West Bengal radem man phawan ra arpau hajar tali ki EVM na Hyderabad but shen kin sapoi ha Kolkata. Arngot kibriu ha Kerala klayam nakadaw jong knyang jingpang balatip kum unipa virus. Kani kalaja ha kozi kode.
Ke National Institute of Virology kabadan hapuni menta kadang pej benia yaki sampel ki baladat banlum. Ke Sarkar Kerala kala batha yaki paj ba baki dei ban bur renti yaki kendon ki ba ke Sarkar kala penmi. Kenong mare bapau ke India ke Sufia Sufi kedai ke balabat hadu santli ki rekod hak jingya mare. Nengkong kelas sedang man mare lai kilometer hak shisngi bat hadin kata kalabat ya ke rekod bakala ban mare 1,000 kilometer kata na Kashmir Shakanya Kumari bat kala pendam prapanyosngi. Ka Sufi menta kadang penkre ban mare habaro ka keri Qatar bat kala bu thong ban pendam lai pau 1,000 kilometer hapo ka riuspa praposngi. Menteri ke Sarkar India wapet ya ketanat Parliamentary Affairs uprala Joshi ula pentim. Baka Sarkar kamdan jingmut setia ban penkela kerteng ya keri naka India syaka Bharat. Ula ong bakam pat dan kenu ke jingya keren halo keni ka benta ban penkela kerteng. Ula ong baka kentian Bharat kedai ke baro ki ya keren habaki keren syaki pat ba. Henry kamdan ke jingya dei bat ke jing penkela kerteng. Ke United States of America lakan maburam ya kelengku sengi kaba arpu arsnem jong ka jingja kaba sngausi kaba kile no kilahir thma ya ka World Trade Center haka khatwei terek Nailur 1000 iwei ya kaba la jutepru kum ka 9/11 attack haka ba 1000 khandai spa nyau pnyangwut ki bri kilayam kate ka jingsha hir thma kala dap menta arpu arsnem handrei hadu menta kidang la bani thu tang 6000 ruspa sab khandai ngon kibayam bat 6000 shispa sangut pat kibam la bani thu kumba 1000 ngot kibriu kelayap bat palat 1000 ngot kibrang jar ngai namar kejing shlei kaba shirkai kaba laja halibia namar kejing khalam jongki artli kidam ka sarkar kalapen bana laisngi kum ka sngi jong ka jing yam briu habarok wekari namar ka te kejing ja kaba snausi kejing ya briu homoroko nakada ba jing khnyu jumai manta kala poi shaka 1000 ruspa prap wengon katba ka ba mensau kidan 1000 sanspa iwei Kikin hun yarap nak Spain bat United Kingdom kilawan poi ha Morocco ban ajing yarap ikilanon kibarang sakut ha ka jing Shaban ha ka jing khalam jong ki yeng kisem ujumai ba klain bor hadun riu point pra magnitude ula khnyu ha Morocco ha ka si tho ding jong ka tayo Deki hajan mut kipa nong shong shnong jong ka Israel kila mi sha surok hanong ba Jerusalem bat kila lum krui hakamat jong ka Supreme Court ban persha ya ka jing thmu jong ka sarkar ban pintlot ya ka board jong ka Supreme Court ka jing mi jong kipat ba banyaki kadai namar ba menta ka sngi kadai ru ka sngi ka baro khatsan ngot kinong bisha jong ka Supreme Court kin shong bishar halor ka an ba ka sarkar kalawan ra Kaan baka sarkar kalawan ra kalong baka Supreme Court kadam la bantuklar ya kanu karai bala penmi da ka sarkar. President berim ke United States Donald Trump udawa bade ben wengno ya ka nong bishar ka babishar ya ka kis ka bayadai bat ka election president jongusnem 1000 arpau. Trump la sha pengat bon tili ki kendon namar ka jingja ka balaja house nem 1000 arpau. Hakaba kinong kershan jong u kla thambor ha US Capitol hadin bola sharem hak election. Trump la keno ba ka jingle jong kanong bishar ya u kadai tang ka jing thmu ban khanglat ba unum yo lat bandang ya khun ya ka election president ka ban long house nem 1000 arpsau. Unong yalam jong ka North Korea u Kim Jong Un ulalit Russia banyak kendu yo president Vladimir Putin. U Kim Jong Un ulalit Russia dakarel bulletproof ka bala biang lut na dong shadong. Ukim mulami na nongba Yongyang haka sngi ublay bat kala shimpori u arpau kenta ban poi sha nongba Moscow. Ka Food and Drug Administration jong ka United States kala ajing menjur man sedang pentri kamno ya kadawai inject COVID ka bathmai ka balashna da ka Pfizer bat Moderna. Kidi gidawai ka balashna kerpang na ka bentau knyang jingpang u bathmai. Ka jingpang COVID hadu mentaru kadang sapriang ha US bat kidang don bun ki bayam na ka jingpang. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Kanong ba Venice ka badon hari Itali, kadi kanong ba ka Barit. Ndre ka daypat ka ba bontam kinong jong ka na Kylleng ka Pyrthei. Ki bor sarkar ka Venice klas ngaw kuslay na marba ka jingtuit palat jong kinong wan jong ka Pyrthei. Kumta kila rai ban shim san euro shisngi na kinong jong ka ki bala palat ya ka khat saus nem karta. Kani kan long tang jing persang balada ka jingwan jong kinong jong ka kamduna ken kampen kiru iya kata. Lada ken haka shisnam kanong wan jong kinong jong kai ha Venice kalong palat khatlai million ngon.
Kakunhuan jong ka Election Commission of India kabayalam do Election Commissioner u Arun Goyal kalapoi ha Maldives man penya ya ka Election President ha kategori. Kakunhuan jong ka ECI kalalit sa Maldives banyarap man penya ya ka Election President de hadien ba ka Maldives Election Commission kalapan jingarap naki. Kidanro kikunhuan nakiway pat kiri kibalawan banlong tangkum kinong pet perman. Tikitu kilong Khubor hakimat kimat matasngi. Kublai.